Organization, MBDO, ba la ïalam da u President Bah Andreas Marwein, kiba la ju ai sbun ïa la ka snam na ka bynta ki jingdonkam jong ki nongpang khlem da peit shiliang khmat ïano ïano ruh. Ïa kane ka jingïalang pynkup burom la pynlong ha jaka treikam ka FKJGP ha Mawlai Kynton Massar, Shillong. Ha ka jingkren ha kane ka sngi, u Bah Dundee u la ïaroh bad ai ka burom ïa ka kynhun MBDO kaba la tur shaphrang ban weng lut ïa ki jingtieng jingsyier bad jingngeit bieit kiba don hapdeng ka jaitbynriew Hynñiewtrep lada ai sbun ïa la ka snam sha kiwei pat. Kane ka jingïalam lynti jong ka MBDO ka la pynkylla ïa ki jingmut jingpyrkhat jong kiba bun ki rangbah, ki longkmie bad ki khun samla ha kane ka juk. U Bah Dundee u la batai, ki don ar tylli ki jingphlei snam ha ka jingim u briew, kine ki long: kawei ban phlei ïa la ka snam kum u khla ka wait na ka bynta ka jaitbynriew, bad kawei pat ban phlei ïa la ka snam ban pynim ïa kiba pang ba shitom lyngba ka jingai sbun ïa ka snam. U la ïathuh ruh ha ka por jong ka khlam COVID-19 bad hadien jong ka, ki la mih bun ki jingdawa ïa ka seng na ka bynta na ki nongpang ba ki donkam snam kyrkieh ban pyllait ïa ki na ka jingïap. Kane ka la buh ïa ka seng ha ka lyngkhom jingmut khait. Hynrei mynta ba ki paidbah ki la kham sngewthuh bad la mih ruh ka seng MBDO, kine ki jingeh ki la nang kham sting katba nang ïaid ka por, u la ong. U la pynkut ïa ka jingkren da ki kyntien ïaroh da kaba ong, ki dkhot ka MBDO kim ju peit khmat ïano ïano ruh, kat kiba donkam ïa ka snam jong ki, ki ai sbun da ka jingïeit. Ka janmiet ba mynta i Bah L D Newton Lyngdoh kum secretary, ba ka por jong i khnang khnang ha kane ka janmiet ba mynta ban don ryngkat bad ngi. Kawei ka Meghalaya ngi don haduh 400 ngut. Te ngi hynrei la shu jied tang ïa kine ki 15 ngut kiba thikna ki long regular ban ai ka jingpynkup burom da ka seng ka jong phi. Nga ai khublei, ngi baroh ngi trei kumno kumno ruh hynrei ngi donkam ka recognition. Mo, khamtam ka snam. Ka snam ka dei ka jingim. Mo, ngi tip, dang don ka snam don ka jingim. Bad ngi tip ba shi unit ka snam ka lah ban pynim lai tylli ki mynsiem. Mo, shi unit ka dei lai. Te na ngi, la ngi ai 5 unit ka mut, ngi la ai, ngi lah pynim 15 ngut ki mynsiem. Te kata ka dei nga sngewkmen ba i Bah Dundee kum president i la ïalam ïa kane ka blood donation program mynta ka sngi. Namar ban set ïa ka example. Mo, kam dei, nga shu peit bun kiwei ki awareness ba ka leit, lada phim dei da lade ba ai snam, phin ong ïa kiwei, kam da ka appeal kam da don than. Dei lada lade phi ai, kumba nga lade nga ai snam, nga la ai mynta la 54 sien. Ban leit shano shano ruh, ngi sngew, mo, ngi sngew kata ka confident ban ong ba wan shakhmat ban ai snam, namar ngi ai lade. Ka example ka dei ma ngi hi, ngi koit ngi khiah, ngam ju don BP, mo, namar balei katba ngi dang ai snam, ka BP kam don kata ka, ba ngi ïoh ïa ka BP. Ba ngi ïoh ka met ka phad kaba koit ba khiah. Te lyngba kane ka platform kaba ngi ïalum ha kane ka sngi, khublei burom ïa ki blood donors, ïa kito ba ai snam mynshuwa, nga kumba la ong i Bah Thaw, khamtam ki nongkyndong. Nga sngewthuh, bun ba bun ki nongkyndong. Ïa ngi ruh mo, kine ki ba jong ngi ba leit, kiba leit kynduh ki nongkyndong. Ym dei ba kim treh ban ai, ym dei namar kim don ka awareness, ki tieng. Don ba ong na ki, ïoh kim lah shuh ban rep. Mo, da ai snam, ïoh hap shong ïing shi bnai, ar bnai. Te hynrei lada ngi lah ban ai ka awareness, ngi lada ngi lah leh. Bad haba ngi ai ïa ka awareness, nga sngewthuh ba lada ki sngewthuh, ki wan ki shakhmat ban ai snam. Kumba ong Bah Thaw, ka dei kata, katno shuh ngin ai, ngin ym lah ban ai barabor. Ban shu ïarap, katno, hynrei ka dei kamram jong ngi ban pynshlur ïa ki ruh. Mo, ym dei tang ban shu ïarap, ngin ym lah ïarap, ngam tang ngan ai mynta, nga ap hadien 3 bnai, ban ai biang. Te ka dei ïa ngi ba ngin pynshlur iwei iwei lyngba kane ka platform, mo, ba ngin lah ban ïatrei lang na bynta kane ka kam babha. Nga sngewkmen ba mynta ka sngi phi la shim ïa ka sienjam ka FKJGP ban pynlong ïa kane ka program. Ngi ruh ngi ju don la ka jong ka program, ngi shait leh 1 tarik October, mo, ka dei ka jingpynkup burom. Kumba kine ba donate baroh shi snem, katba ki don 300, 400 ngut, ha ka 1 tarik October kaba dei ka National Voluntary Blood Donation Day, ngi shait pynkup burom pat ïa ki la ka jong, bad ngi shait pynlong katto ka mega blood donation camp. Te ngan ym pynshong ïa ki jingkren jong nga, te nga shu kwah ban ai khublei ïa phi baroh, ito ba la ai mynta ka sngi, don ba la ai first time. Te nga ai ka jingpynshlur ïa phi, kam dei ban kut tang hangne, nang pynim ïa kiwei, nang long kita ki real life hero. Haduh mynta ka sngi, kito ba ai snam baroh la dei ki real life hero. Mo, kiba la pynim ïa kiwei, kiba la leh ïa ka kam kaba bha, kaba bha tam, kane ka kam ka dei kaba kyntang, kaba don burom, kaba pynim ïa ki para briew, ïa ki para mynsiem. Te ngin nang ïatrei lang na bynta kane ka jingthmu babha, bad ngi ngeit skhem ba U Blei Trai un nang kyrkhu ïa ngi, ïa ka jingthmu babha jong ngi, bad ïa ki kam ki jam jong ngi, im slem FKJGP. La pyndon burom ïa ka sngi kha ka jong u ba dei lashai ka sngi kum kata ka World Blood Donors Day lyngba ka WHO, World Health Organization. Shi bynta ka FKJGP balei ka pynlong ïa kine. Kum u nongïalam ngan ïathuh ïa phi naduh mynshuwa kum u nongïalam khynnah bad mynta kum secretary. Nga tharai president lei kham ïoh phone bun ma i man kham ïa nga ruh. Ngi sngew jynjar bha ba ki briew ban kham nongkyndong. Ki da wan ban sumar kum hapoh Civil Hospital, hapoh Martyrs Speed House hangtei, ki donkam ïa ka snam. Ka long kaei kaei kaba jynjar ba ïa ngi ki nongïalam. Katno ki dkhot jong ngi kin lah ban pyndap. Te kane ka long ka jingkyntu ïa ki samla, khamtam ki dkhot, ba ngi shakhmat ba phin pynlong noh ïa lade kiba bit ba biang, ym tang ha ka jingïakhun, hynrei ha ka jingban pynim ruh ïa ki mynsiem briew. Kane ka dei ka sngi nga lah ban ong, ka sngi kaba sngewkmen ba ka FKJGP ba ka sa pdiang burom hi ruh bai president ïa kane ka Blood Donors Association ïa ka jinglah ban pyntyllun ïa ka jingai ka jong phi, ïa ka snam ba kordor jong phi sha ki mynsiem kiba donkam. Ynda nga peit ki mementos, ai kiba duna duh ki dei ba la ai shi snem duna bad ar snem shi jrong baroh. Ki don kiba la ai ar snem, ki dei ba la ai san snem, hynriew snem, bad lada bakla i Bah Marwein i dei ba la ai 54 snem. Lada nga kheiñ nga da ka jingkheiñ ngam da tip bha ïa lade, kam duna shuh 34 snem. Dei. Te ngi sngewbha ban ai khublei ïa phi ka jingdon jong phi hangne. Ka sngi kane ka sngi kaba kan rah ïa ka khana sha ki samla, ki rangkatsai jong ka jaitbynriew ba ngi donkam ban ai ïa ka snam. Kumba ngi tip ba kane ka dei ka ri tip briew tip Blei. Ka kyntien ka ong, one drop of humanity. Iwei i jingleh bha, iwei shi sienjam phin leh, ka jingsngew bynriew ka jong phi. Give blood, ai ka snam, save life. Pynim ïa ki jingim kiba bun. Ngam lah kwah kren bun ha kane ka sngi namar ba ka sngi ka dei kaba la jrong naduh mynne mynstep. Bad bapli ki don kiba la ai snam. La kwah ka rest kane ka dei, ki don kiba la ka liang ki jong ngi ki dang ai ka sien kaba nyngkong. Te ngan shu ïathuh khyndiat ba na ka liang ka seng FKJGP ruh ka long naduh ki por kiba la leit. Naduh ha ka jingïalam jong i Bah Amlang Litan, hato ka por ruh ngi la ju ïakynduh ïa ka jingeh kaba ki por ka para snam ka jong ngi haba dei ba ka snam. Ngi na ka seng ngi shu ïoh ka phone call borabor bad ngi ju ïoh ka jingkyrpad na ki por ka para snam ka jong ngi. Te hato ki por ruh jingshisha ngi la kut, la sdang ban pynmih ka Shillong Blood Donors members mo. Te hadien ka jingïalam jong i Bah Joe Marwein ruh la pynlong ïa kane ka blood donation camp hapoh Robert Hostel. Ba kumta ter ter. Te hynrei ha kine ki khyndiat snem kiba mar shu dep ka lockdown, nga sngew ba kane ka jingdawa ïa ngi ki dkhot jong ka seng ka long kaba jur bha. Te ha kaba nyngkong ngam tip ba ka don kane ka Meghalaya Donors Organization. Te mo ha kaba kane ka jingshakri kaba ri ka jong phi, kaba shym la kwah burom, hynrei la shakri ha kiba jar jar ka jong phi. Te nga sngewkmen ba ta dei ba lyngba ki kam kaba phi la leh, ngi sa ïoh ka jingtip lyngba ki members ki jong ngi ba ka don ka kynhun ïa kaba ka ai mynsiem shibun ïa ngi. Hynrei baroh shi katta hi ka liang FKJGP ka long marwei marwei. Ki don ki dkhot mo hangne ba nga tharai dkhot FKJGP la donate tam ïa ka snam hangne dei Bah Reggie. Bah Reggie la khalai sien ngi tip phi la donate ïa ka snam ka jong ngi. Nga dei, nga dang dei khyndai sien. Ba ki don sa kiwei kiba bun hynñiew sien, phra sien, kumta ter ter. Te hynrei kane ka sngi ka long ba ka sngi kaba na kane ka seng hi ba kane ka sngi kaba ngin shim ïa ka rai ba uwei pa uwei u dkhot jong ka ri bad ka jaitbynriew, khamtam ki dkhot jong ka FKJGP, ba ngin shim ïa kane ka rai ba ngin ban kloi ban long ki blasphon ban ai ïa ka snam na ka bynta ki para bynriew ki jong ngi. Namar balei ïa u mo nga, namar ki don ki dkhot jong ka FKJGP bad kumjuh na ka liang ka Meghalaya Donors Organization. Ngi tip ba ka snam kaba ngi ju rap, ngim ju kheiñ ïano ïano. Ngi ïarap ïa ki mynsiem briew. Te kane ka dak ba ngi kum ka jaitbynriew ngim long communal haba dei ba ka snam. Haba ïarap para briew ngi long kiba la kloi. Hynrei pat na ki daw ba jong ka mar kaba kongsan, ka jura ba kongsan jong ka jaitbynriew ngi hap long communal. Mo, dei ne ym dei ne? Hynrei ka snam kum ka jaitbynriew la donkam. Ngi lah kum ka jaitbynriew, ngi kloi ban ïa lang ïa kiwei ki jaitbynriew ruh. Kata hi ka message kaba kwah ban send. Ba ngim long communal, lada dei ban shakri para briew, lada dei ban ïa ai lang kata ka snam ka jong ngi. Namar bun sien ki dkhot ka FKJGP ruh ki ju leh haba ngi ïoh ka phone call mo na kiwei ki jaitbynriew ba kiba dih para khamtam na ka thaiñ Longmihngi ka jong ngi, ki don ki bahaïing jong ki kiba don hapoh hospital hospital. Ngi ju phah ki dkhot ka jong ngi ruh ba ki long kiba kylluid mynsiem. Te kane kata hi ka message kawei kaba nga kwah ban pynpaw na ngi shakhmat ba kum ka jaitbynriew ngim long communal haba dei ban shakri para briew. Te ha kane ka por ruh nga shim ïa ka kabu ba kano kano ka jingsdang ngi dei ban sdang la ïing. Kumne ka FKJGP ka shim ïa kane ka sienjam ba ngin leit ban ai snam mo hapoh blood bank, hapoh Pasteur, ba kumjuh hapoh NEIGRIHMS. Kumba la dep ong da i General Secretary, ïa jingshisha kane ka World Blood Donation Day ka dei lashai ka sngi. Hynrei ngi leh na ka sngi ka sngi Saitjaiñ haba baroh ïa la kylluid bor baroh. Te nga kwah ban ong ba kum ki dkhot ka FKJGP ha man la ka circle ba phi don, ngin sdang na ki member la jong ba ngin pynshlur ïa ki member ka jong ngi ba ka dei ban kloi ban ai snam lada don ka jingïarap, lada don mano mano ba pan ïa ka jingïarap ne ka jingkyrpad na ki paralok parasnam ka jong ngi. Namar don ki longïing kaba ha ka pang ka shitom u khun ïa ka kmie um treh ban ai snam. Ha? U kpa ïa ka lok la jong ruh um treh ban ai snam. Nangta shipara um treh ban ai snam. Hynrei ym dei ba ong ba kim treh kim don ka mon. Hynrei ka dei ka jingtieng. Te kumba la ong i President jong ka Meghalaya Blood Donors Association, to ngin long kata ka ïingkhmih ba ngin pynshlur lem ïa kiwei mo, ba kiwei kin ïa bud lang ïa kaei ka lynti kaba la ïaid ma ngi. Te kata hi kaba kongsan ba ka jingmut kaba ngin pynlong ïa kane ka jingïalang ha kane ka jingïalang pyrthei kaba mynta. Te ha kane ka por hi na ka liang ka FKJGP ngim lah khlem da pynpaw ïa ka jingsngewkmen palat ïa kata ka jingshakri kaba jar jar jong kine ki dkhot jong ka Meghalaya Blood Donor Organization. Khamtam i President nga sngewthuh ïa ka jingkit ka lyngkor kaba khia bha. Namar ban ong ba leh ai snam ba sngewsuk bha te. Kaba sngewsuk bha. Ki phone ki briew napoh, na shatei shapoh Sohra ki ong donkam snam, to sngewbha ïarap. To sngewsuk. Ha? Ki phone ki paralok parasnam napoh Umsning, to ai snam nam sien sien na ka liang ka seng. Sngewsuk bha kata. Bad naduh napoh Mawlai ruh sngewsuk bha, na Jaiaw sngewsuk bha. Hynrei u duh ka lynti ïa kitu ba leh ai snam. Kaei kaba u hap pynlut ïa ka por. Ha? Ïa ka por ka jong u hap pynlut ïa ka snam. Da ta sngewthuh ïa la ai snam ka long ngi hap ban bam ïa ka jingbam kaba tei, ka jinglut ka don. Hynrei ym don ba ïohi kata ruh. Teng teng ym don ba ïohi kata. Te nangne shakhmat ngi hap ban highlight ba peit mo kum ka jaitbynriew, la ki paralok parasnam jong ngi kiba don hangno ruh teng teng ki shu phone ïa ngi. Khamtam ngi kum ka seng bhalang te shah kynthoh. Oh, phim lah seh phi kum ka seng bhalang. Nga ong nga lah te lah kein te hap wad ïa ki khynnah seng jong ngi ruh ki don la ka bylla. Mo ba ki hap bylla. Hynrei mynta shen phone ma phi lada ym lah. Ka seng bhalang, ka seng bhalang ïa kum kine. Kita ki ba ngi shah kynthoh. Te nga ngeit skhem kaei kaba phi leit te kum kine ki Meghalaya Blood Donors Organization, phi don ki members ka jong phi kiba trei ba ktah, teng teng ki hap ban mih na office ruh tang ban leit ban ïarap ïa ki paralok parasnam ka jong ngi ruh. Te kaei ka mynsiem kaba nga tharai mo kaba ngi hap ban pyrto ïa kata ka mynsiem kaba ma phi phi ïa don. Te nga ngeit skhem ba kane kan ym kut. Hynrei nangne shakhmat pat kan nang ïai pur sha iwei pa iwei i dkhot, ne sha iwei pa iwei i longïing jong kane ka Bri u Hynñiewtrep jong ngi, jong kane ka ri ba ïeit jong ngi. Te Khot ruh ïa i Archibald Rani. I Bah Khot ruh ïa i Archibald Rani. Khublei.